Ha kane ka video to ngin ïa peit mynta kiei ki jait course kiba phi lah ban pule hadien ba phi la dep klas 12. Ngin hap ban sngewthuh ba phin hap ban pynthikna ba ka result klas 12 kan ïahap bad ka jingpule ba phi kwah ban pule. Kum ban shu ong noh, lada phi pule arts, phin ym lah ban apply pule doctor ne engineer. Phin hap ban peit bha ba ki jingpule lane ki course ba phi kwah ban pule kin ïahap bad ka interest jong phi. Ka long kaba donkam ban apply admission ha ki college ne ki institute kiba bha. Shuwa ban sdang, nga kwah ban pyntip sha phi ki kmie ki kpa ne ki khun ki pyrsa ne ki lok ki jor ba lada phi kwah ban tip shuh shuh shaphang ki jait course ban pule, kine ki artylli ki article kin ïarap shuh shuh ban sngewthuh ki lain aïu ban pule hadien ka klas 12. Katno kan shim por ban pyndep ne ka duration of studies, ki website jong ki institute bapher bapher, ki entrance exam bad kumta ter ter. Ka link ngan buh ha ka description box jong kane ka video bad phi lah ban request ïa nga ban ai sha phi. Te nga tharai ka la biang, te ngin ïa peit noh ïa kane ka video. Hadien ka klas 12 ngi lah ban leit pule doctor ne medical courses kum ka MBBS Allopathy, BDS Dental, BHMS Homeopathy, BAMS Ayurveda, BVSc Veterinary. Ki paramedical courses kiba phi lah ban pule ki long kum ka BSc Nursing, BPharm Pharmacy, BPT Physiotherapy. Lane phi lah ban pule ki medical technician kum ha ka lain anesthesia, cardiac care, clinical optometry, radiotherapy, medical imaging bad kumta ter ter. Kine ki lain ba nga kren haneng ki long beit thik tang ïa kito kiba pule science, khamtam kiba shim physics, chemistry bad biology ha ka klas 12. Lada phi long interest ha ka design bad planning, phi lah ban pule ïa ka lain planning and architecture. Lada phi kwah ban pule ka lain engineer bad shim physics, chemistry bad mathematics, kine ki long ki courses kum kaba pule shna aeroplane ne aeronautical ne aerospace engineering, automobile, automation and robotics, avionics, civil, chemical, ceramic, computer science, electronics, electrical, marine, environmental, water resources, mechanical, mining, textile bad kumta ter ter. Lane phi lah ban pule ïa kita kiba ki ong ki para engineering courses kum ka polytechnic lane ka ITI. Lada phim ïoh ban pule ïa kita ki lain ba nga kren haneng kum ki khynnah science, phi lah ban pule ïa kiwei kiwei de ki science course kum ka BSc regular, dietitian and nutritionist, home science, library and information science, agriculture, horticulture, forestry, sericulture, fishery ne pisciculture, forensic, food technology, dairy technology, fashion design, multimedia bad kumta ter ter katkum ka interest ne ka jingkwah jong phi. Lada phim shim science, hynrei phi pule ki subject arts ne kita ki humanities course, te phi lah ban nang bteng ban pule BA regular, fine arts, visual arts, performing arts, design, journalism, mass media, mass communication, social work, travel and tourism, bad kumta ter ter. Ha ki management course pat phi lah ban pule ïa ka lain business management, bank management, hotel management, hospital management, logistics management, bad kumta ter ter. Lada phi shim commerce kum ka subject ha class 12, ki commerce course ki long ka BCom regular, business administration, financial accounting, financial markets, chartered accountant, company secretary, bad kumta ter ter. Lada phi long interest ha ki aiñ ki kanun, phi lah ban pule ïa ka law course kum ka BA LLB, ne BSc LLB, ne BCom LLB. Kine ki dei ki integrated course, ym 3 snem, hynrei 5 snem. Kito kiba long interest ha ka sport, ki lah ban pule ha ki sport management courses, kum ka physical education, sport management, bad kumta ter ter. Nalor kata phi lah ban pule bad ban pyntbit shuh shuh ïa ki digital skill jong phi, bad pule ïa kita kiba ki ong ki computer application course, kum ka BCA Computer Application, Open Artificial Intelligence, ChatGPT, bad kumta ter ter. Hadien ba phi la pass ne graduate, phi lah ban pule pat sa ka post graduation ne master ha kajuh hi ka subject. Lada phi kwah ban long nonghikai, phin hap ban pyndep ïa ka B.Ed ne M.Ed ban hikai ha ki skul, ne ka NET bad PhD lada phi kwah ban hikai ha ki college ne university. Khublei shibun.